Kumbang ala kular bat ngala kujing mut. Daga jing duwai ba malagas ngi nga kerpat yo try ba una ai nga ya ga jing ai ga jang odo min sim khoi ba ngala ban kren. Shaki priyo baro ki ba yo sngo bat nga kwa ba ngan yai kren nga ga tin ga jang play. Kat ba ngang yo kalat ban yai kren bat ban yai kren. Ling ba gi ni ki media ki ba bon jai. Ya ga ban pen poi ga tin ga jang play shaki priyo baro ki ba yo kalat ban yo sngo. Namar kat ba ka tin ga jang play ga nang yo jaka ga do no jang priyo. Kadang don ke jing kerman ke jing im jong brio. Nanong ifi ko ke ktien. Kat ba ke ktien ke jong play ke dang yo jaka ke yeng ke sam. Katu ke yeng kadang don ke jing kerman no play. Kat ba ke ktien ke jong play ke dang yo jaka ke jing sang ke ktien jong play ke im. Katu ke jing sang kadang don ke jing im. Kat ba ke ktien ke jong play ke dang yo rong ke sinong ke tau ke ri ke jat ben rio. Kata ke ri ba ke jat ben rio kadang don jing kerman. Namar kat kum ke Bible ke klen shai ha ke kitab proverb ke lenong ke ba arpo pra. Na de pinpuli na gakhat ga bakindai gong utaw ba phai no ela ga score na ga ba yo snow ye ga hukum kamot ka ktien ga jong play wat ka jing du wai jong ta ka long ga jing easily de na ka ta daw nga kwa nga long pi nga kwa ba pin yo igni ka ktien ga jong play ngap ye ka na mar da ga ba yo snow ga ktien ga jong play ga ba day kan pen long pi ba ha ba pi du wai kanom long ga jing easily hin re ga long ga jing ilbi ha khamat jong try da ga ni ko pol nga kwa ba nga nyalami fi shakaway na kinongrim jong ke jing hikai ke balang ke jing hikai ten rai ki badana ke ktien ke jong blay ya ka banga kwa bangan bu kumne hap khmat jong fi shwai ke bangan ai kerteng ke ne ke jing kran fi ingala pusan bahabat ngala persangi ke ban yarap ke brio bat ban persangi ke ban hikai ke bobon ke phone ke ba pha de ki message de ki mo de ki sms ki jong ki bat bon ba ki brio ki ba ke li jing ke li shibon ki jing ke li ke bobon bat bon preng jong ki dana ke jing klomar bon preng jong ki brio ki dana ke jing shaptiang bon preng jong ki dana preng ke jing artutien bat haki ha ke jing ki phalo ki ba harukom ha ke jing long jong ki wat ki bala long kristan bat ki bala shakriyo blay Dai na kita daw nga snot ho bangan krani ka way ka nongrim. Kabalong ka nongrim ka badang sedang ka bangan ngay ba iway pa iway na ki kristan na pibaro ki ba wat ki bamlong kristan ba pidefin snot ho ya ka ni ka nongrim. Balay ki mi ki jing kulumar, balay ki mi ki jing shakting, balay ki mi ki jing artatien, balay ki mi lot ki ni ki jing ki jing mot baro ba ki jing palo jong ka jing eryong jong ka jing pen ki bajakat ne ki brio nda haba ka wan ki ni ki jing pang nda haba ngi kendo iki ni ki ki jing em ki wan ki ni ki jing kulumar. Wat na dangi duwai la ni wat la dangi persangman kerpat belai kadang ni ki jing shakting kadang ki jing artin kadang ki jing bam scamang ta kadau kadai bangim snot ho ya ka way ka nongrim ba kita kadai ka banga kwa ngan kren men tagisngi kita kadai bangan bu daga ni ki jingkali ngan ai kerteng fi daga ni ki jingkali hato pila long shishane em ki khun jaw blay kata ka de jing hikai namar la da fi snow to ba fi dei shisha ki khun jaw blay ba da fi snow to ik jing mut jong ka ba ik jing long tan rai jong ka la ni ya jing hikai tan rai ka ba tin ki jong blay ka kran ka kani kan la da fi la da snow to sha ya la de ba fi dei ki khun jaw blay ngan ong fi ka jing klumar kan pet no na fi ka jing shaptien kan ja no ka jing artatien kan chudu la ka do ka jing ki jing mon baro kan yap lut la da fila tip ya la de ba fi de ki khun ki jong no blay u ba kraw u ba im sigi ba bam jikot pi ka jing mi nang ne ga dai ba ngi klem da tikna ba ngi klem da snow to ila de la ngi dai shi shane em ki khun ki jong blay na khwa ngan ong fi dai na ka daw nga khwa ngan wan ra biang fi shi ga basic la ne shi ka jing hi kai tan rai ka ba nganut ban ong ka jing min toy ga ba khra fi ba fin snow to ya ka ni ka nongrim ba ngi dai ba da tikna ba ha ila de bangin tip bangi de ki khun ki jong blay fi ngan wan ra ai ga ni ka tien lesi gani kita naga Bible but ngakwa ba fin shim serious ka hagani ka po fi about Jesus wan ching ni ka pertai about blay upha yo khon jong o Jesus Christ shagani ka pertai yo min sim ko ai ka tin ka jong blay ni hagani ka pertai u klem wan wa ya no u wan wa chini kun ma u blay u don way khon but taw de Jesus Christ but daga jing yap jong Jesus la ka ding na u wan ban yap but daga jing yap jong u klalong u simbai u bala ya ka ban pen mi saki we pa ki khon but ka ta ka dai ki banget how Jesus Christ but u blay u don tang we khon but u kwa banan ga big family lani ka ta long ying long sem ga ba he ha ga ni ga pertai na ka ta daw na kwa ban pen fi ba habo blay u pa yo Jesus ga ni ga pertai u wan wat ndai ya ki brio tang bagin chu light na ki jing na ki problem na ki jing long kwa ga ta u blay u kwa ban wan wat ki brio ba ya ki brio u kwa ban pen long ki
ki khon jong blai ukwa ya ka ban penlong ya nga ba de phi bat ya baro khot ki khon ge jong blai u khlamwan jeni perthai ban penlong niam yangi khlamwan jeni ge perthai ban penlong kristan yangi khlamwan jeni ge perthai ban chu penlong kristan malumala yangi nga kwa ngan ong phi ge ni ge pot haba ong kristan gemot ki brio ki balada ithu ki balada ngai ki balada dei shisha ki khon jong blai ne tang bi judan ge register jong ge balang ne ba pila judan kerteng ha ge no niam nga kwa ngan ong phi wat la kata ka dei ka ba ki chat le ngam kren ban ye ka tan rei ka wei ka ba kwa ngan ong phi lada fikir men tangkum ta ya Jesus Christ ge jing im jong phi kan dei ka ba but dei na ka daw u blai u khlem pha yu Jesus ban yap ga ding na ban penlong kristan ngi la ne ban chu penlong niam ngi u blai u pha yu Jesus halo ga ding na ba unia but ba unmi pha na ga jing tap ban da penlong ye ngi ki khon jong blai dei na ka daw na khwa ngan ong phi byang si si ne ka tien lada phi sngo tho shai gene but lada phi long ki khon jong blai me da gisngi kan penlong ifi ba ki jing lumar ki jing septiang ki jing artatien ki jing long bom dei barot na ki jing im jong prio kin du la du la da fitep ba fidei ki khon jong blai usatan ubla unong shun jingi unyele ban yadai gini unyele e ban khang yap khang em gini namala da ula e brio ban chu penlong kristal malumala la da ula e brio bakin chunget yo blai tang malumala bat bakinum poi shaga kerdan bakin long ki khon jong blai ka dege jing job jong setan henry yaki khon jong blai usatan umdan jingmot ka jingyap kamdon meaning ka jingpang kamla ka no bo jingdom kamla banyang yaki khon ge jong blai namar ukpa ubakraw hayen ula banyadai lagi jong ki khon ukpa ubadon bor ki khon ki long sikia bat ngani thu fi lada pidai ki khon jong blai fidani ukpa ubahabneng filang sikia gi liang baro ndani ye ge bagni ke perthai ka balaban job naga ta daw ngakwa ngan pen fi kat bala ngan kren na garukom ko suk ka ba phi baro khat ki badang snang fila ban sno tho igni ge jing hikai ngan hikai nang ne kumno phintip ba fila dai ki khon jong blai ka ta dai ge bang kwa ngan kren shai marteng ni sisimbang ila long dan na kutukan niam ngila yarong na kutukan niam ngila pendap itu ki kam niam ban ngila le itu ki kamram baro ke belabo ban hangtang ngila long ki khon ki joblai kata ka dega ni alame pi shakaban babi ha go gisni bat kata ka jing babi ka dai ka ba shigi ba bam jikot ka ba pinum position sinoru na kata ka da nga khwangan ni rap pi na khwangan pin ifi ndai na ladi ndai bang krane ka niam la jong ndai bang krane ka jing so tho la jong hare kani ka dega bang anwan ra ifi Pik tang na kaktian ke jong blai. Tang ini puli bat nga naga Bible kumnong intip ya kani ka nongrem. Namar pi puli naga Bible lesing ini lek biang na sedang ko mga laong. Lada pin puli nang ni about Jesus wan sing ni ka perthai. Uway brio haga Bible uba pitip ubada naga Sanhedrin kini kidan nyaw pongot apo jong katuka ka council go jongki but ngani thu ifi uway na prenang jongki ubapal nam e utaw de Nicodemus uday unong hikay niyam uday Pharisee uday brio ubabaro khat kila burami upo Israel uday ujiu ubapaka but uday brio uday unong hikay niyam but pinapuni yung Nicodemus na napikwaban tip uday uni ubaklem tre satyaya gaban vote hapo katuka house hakapor bagi raiban penram yu Jesus tang uni u brio bat utu Joseph na Arimathea ki bakhlem tre ban bot yu Jesus ban priya but day na kata daw nga kwa nang fi ga pot uni brio dan ya ga bo ya kendu baru Jesus Christ nan puli fi yu Nicodemus na ga gospel ga jong ya anes kal nang ga balai la da fin puli na ga ni ga Bible lesing nan puli na du khat baning kong la da pidan Bible hi yu pila fin puli ndengan puli ya ga jingi kren ga jong Jesus bo Nicodemus u ang ga khat balai u Jesus le tho ba u la ang ha u Shisha nga ongame lemda khapat yo brio umla ban yo iya ke himau blai unika de maswang au Jisu kum no la ban khayo brio ula temen ula ban sut ke kpo ke mejo oba ban khayo u Jisu le to wang shisha nga ongame lemda khayo brio na ka na munsiam umla ban ya po ke himau blai ya ka bala khana ka jong ka do ka long do bat ya ka bala khana ka jong munsiam ka long munsiam what snow kan de te bang la ongame ba ka dai ban khapat ipi kan air ka be kat chaka bagaman mayo snow ka jing sawa joka ndai memte nangnu ka wan elimination ugan lai kumta ulong brio baro ubala khana munsim fi u Nicodemus na dep krane gane u ang kumno gini ek la ban lang kabamot
Uniu brio sngal tho. Nagata daw wat na daw daw nong hikaniam. Ndabo yakindu bo Jisu. Ndaw kranik eke bakin jaman sim. Unikadimas sngal tho. Unikadimas ni uang kumno laban kayo brio ndaw lotemen. Ndala dep kran Jisu rukom ka ukran hangi uang hakad khot bakin dai. Uang kumno gini eke eru kilaban lang. Kapamut ba Jisu hangi ukran uang melang nong hikaniam ha Israel. Mem tip igini eke eru kabasngal sigade adu mandagasi dangdan Sibon Gabriel, give a hikai with the team get on play, give a minute, iki come get on play, give bumps no to, you're going to get on him. Nakatao, cat bala, nanging, a quack and penshai, but pencil to. Piabo Jisu, Kuranik and a jinkapat, Nakwa bang an ongifi. Ukraine kren ika jing shakri blay daka bangin chuklaniam Ukraine chepang ka jing kapat but abu Ukraine ika jing kapat ngakwa ngan ong ifi uong ka nika dikhat uong kumni sngap hangan puli biang ifi naga dikhat ka bandriw uong yaka bala khala ka jang ka do kalong do but yaka bala khala ka jang uminsiyam kalong minsiyam ngakwa ngan ong ifi hagani ka pola na fikirmen yaka jingwan ka jang tribe pinchong bat ujunam finumlek daka bala khay pi tang naga do What late snow command bala khai fia ka yeng ba dan buram ne ka ba real play ne ka ba kumno pinipin aingo ikatan dre what late command ne de tang hangta namar ka bible kong ya ka bala khana ka do kalong do la da khai fia ka yeng ba dan buram ro ka sulong bet kumtahi la da khai fia ka yeng ba bam dan buram ro pin sa bet tang kumta la da khai fia hangno pin long bet tang kumta la da kha ha ka do hi ngilong do but ka bible ka kren shai ba ka do ba ka snam kam don binta ha ka hima ka jong play nang ka daw u Jisu ang ya ka bala khana ka do kalong do hendrai ka don kam manyo ito jing kha ka bana ka bor ka jong min sim ko but ka bala khana na min sim kalong min sim ang ka tin ka jong play na kwa akani ka por nan pen ifi akani ka por shapang ka ni ka jing khapat khnang ma pin sul tho ba kani kan pen long ifi ba pindup not ban ang pinegi kun ka jong play fi nan pen ifi ka ni ka nong rip na kwa nga nong ifi ha ka jing em ka jonga nga don samut ki khon but ki khon jonga ki de ki badan ka DNA ka jonga but nga khwa nga ni thu ifi la de test i snam ka jong ki khon jonga ki na ka DNA ka jonga namar nga de ukpa jong ki but nga khwa nga nong ifi ka ni ka por la da ka de yang i bangin de ki khon ka jong blay ni de ban tikna ba ni don em ka DNA ka jong blay ka ta ka bloodline ka ba de no blay but de na ka ta nga khwa nga pen ifi ka ni ka por ba haba u blay u kuran japang ka jing kapat u kwa ba ni kai ngi bangin don ka man na khai ngi sha ka ma jong blay ba an khat yang ngi ki khon ka jong blay nan pen ifi na ka Bible u Jisu kuran japang ka jing kapat hendrai u klem da pen shai ki brio u pet u Nicodemus ne sngo tho but kamu u ha jaka ga be but nga kwa kan pen ifi balai Jisu klem kren lot na maru kwa ya ka ba ki brio ken sedang ya ka banwat ya ka nongrim ya ka ba un sekren chadin ke dai na ka dang kan pen ifi ya ka por kat kum ka tien ka jong blai kum no dan habala khai pi kan mau Jisu ne ukran japang ka jing kapat bara ukran japang ka jing kha wandra agaru kom jong ka jing kha yo brio pi haba kha yo brio nga kwa ni tu pi ni ki brio la dam dan ndai hiu bala da kha ngani tu ifi taw de kun jak soy mjudan nu brio bala ban long ni ka pretedan ka man da kha yu ban ngan pen ifi ban kha cha ka ba kan jaman sim pi ban su tho agaru kom jong ka jing kha ka ba kan jadoro fi ban kha yo brio hagani ka pretei dan kam yo simbai jong brio but baga kan taiga dan kama na punyo tu simbai but ngan pen ifi u e u simbai fin da puli na gani ka Bible fin lap na ka city shu Petras ka beningkong tangan da puli fi na ka Bible sa shimi gani ka khat kan ya rap fi ka Bible kong ka city shu Petras ka beningkong ka lanang ka beningkong na da fin puli na ka khat ka ba arfulai kong habala pen kha arsin kani ka krani ka jing kha arsin kam krani ka jing kha ka do ka krani ka jing kha ka bo Jisu krani ni ka demas wong ne habala pen kha arsin fi no simbai ubasep hendai ubamsep daga ktien ublay ka ba imbat ka ba yaisa nagadaga daw kung mga ong ifi ban kayo brio dan kami yung simbai jang brio ba im ndai yung simbai ubayap ndai yung simbai ubalengki hendai yung simbai ba im nagadaga daw nga kwa ngan pen ifi nang ni ban kapat yung brio ubaningkong tam ubangitan ka mga jing im jingi bangin tip ba an kayang isigi him ublay ka baningkong day ka ni ka ba ong Petras bala pen kayang ndai yung simbai basep ndai daw bamsep ubalang ka ktien ka jang ublay ka ba imbat ka ba yaisa kata ka ba nangkong ka ba nga kwa nga nang ifi ka ba kum ka no ka ktien piyo aga jing im jang fi
Kumno brio upai shi jing khapat kumno brio kala ka bamat fitip data ka bu yo il sambai ba em nakata ka daw gani gani jingkit kli jongki nong kran ka tin ka jong play day nakata ka daw kam day ngi tambang in shukran ka tin ka jong play kat chaba pai kat balong ba bangi shukran ka tin ka jong play tang ba ki brio kin shiro bangi nang ban kran na khwa ba pin tip gani ka tin ka jong play pim tip ba nda habo brio yo snow ka tin ka jong play ka ba don bor nda yo snow ka tin ka jong play ka ba drop down min sem ko kin mau ka tin ka jong play ka rung chi min sem ka jong tu brio but tu brio snow tho e ka pop ka jong but nda snow tho e ka pop ka jong unda priang unda net kan jaga ni ka ba ong ha ka shiti shi ka absas ka shiti shi ka absas na ka bin kong ka khat ka khat lai nga kwa pin e puli ka ni u ong ka ni ha uru ka mon how jisu ma firu haba pila yo snow ya ka tin ka jing shisha Mdai saja ki khubor ki bashukran tangi ki jing snow kana tangi ka jing sok tangi ka ni ka tain rai ka khubor to ka jing shisha ong ni wa apostol Paul mafiru abapila yo snow ka tin ka jing shisha ka gospel to ka jing pan em fi ha uba abapila netru nda fi net ya ka tin ka jong blai ka ba ta shisha ya ka do no jong fi ka ba pen I ka jing long jong fi ha ba ong ka jing shisha ne ka tin ka jong blai ha ba yo snow ka tin jong blai ka ba shisha ka ta ya ka do no jong fi but ha ba ka ta ya ka do no jong fi ka wan ra fi shi ka jaka ka ba yo I ya ka bom shisha ka ba bidana ka jing em ka pop ka jing bom lang bar ka la pen paulo ha ba yo snow tin ka jong blai la pen isriye me ka tin blai kum ka yit khmi ha ka ba yo I ya la ka jong jing but nda haba pio snowy ka tin ang ka bible ne lada fi net yaka ang ni chiti show Ephesus ka nang bin ko ka khat ka balai ko haba pila yo snow but pila net ru jayu ka bible ko la shan chap if you do min sim ko jang ka jingula upalang ka sinjan ka binta jingi hado ka jingsu spa ka binta jong I khnang ka baniro ya ka buram jaw ngamot ban ang kumne hagani ka por dai na ka ni daw ka bible ka sakran chai ba ka ang ni kitien ba nda haba ni priang yu jisu nda ni net yu nang yo mat ka jing khapat ya ka ketang jingi la tho ka kitab jo ka jing tho dai ngani tho ipi ka ni ka kitien ka ba yaw bala sin chan chap ni daw min sim ko jo ka jingular ubalang ka sinjat kamot dai daw min sim ko la tho ka ketang ka jingi haga kitab jong jingem ya ga bau jisu unsa plate ika haga singi ga bakhado but na kwa ngan ong ipi ga ni por khnang manum slam ka ba ning kong tam pidon kam yo sumbai ba em ba pinyo snow ba pin kapat shega hima ga jong play ka ba u sumbai u ba em na kwa pin snap ba ya gani u sumbai la da dan kam man kayo bri u dan kam yo sumbai ba em but how yo snow yo sumbai ba em ngani to ifi dan kam man pon yo to sumbai hagaru kom jong bri dan kam man pon do prakh ndai bnai ba ga bri ko la ban kayo khon u badap pura shega ni ga protect nag ta daw nga kwa ngan pin ifi na ga bible ba what u apostle Paul u kurani ga ni ga kte u angum ne ga chiti shi galatia la da pin puli ha ba u pin kai gi bri gi badana galatia hakaban pai show play u ne bri u kurani ga ni ga kte but snot na bo ong ni kitena di siti ki galtia ko nang saw la pin pulin ni khat be khat ndai ong u khat e brio ong ko khon hep ka bomot u khat e brio ki khon jang o balai ong khon wang ya ki bangala su khon pat tat nda penlong yo Jesus Christ aga jing em jang fi fi ni ni be dan kam na khwang nang fi kan mau na ma fi la da fi dai ki bala khapat la da fi dai ki bala pdiang yo Jesus Christ what just now sorang ndai ba fi shulang hi ndai setia ba fi tip hi yo play dan manore mano bala pon ni fi bat ngani to fi la ban dan na ka yeng jang fi ki kpa ki kme ki parat department ne mano ki ba yeng ne ki nu ki brio ki ba duai klem da tip ki ba fi pim tip ki ba la side ki ba la kan mau ya ka jing duai la krana ka rukam jong ka kintai ka ba pun ya ka jing pun ka ba kan jaman sim but kan mau na khwangan ong fi ka de ka por kan mau ka jing duai ka dai ka ba pun kha nga ngat ba ya nga la pun khai nga shi ka jing pun em ka jong tra bangan yang mangan kran men tai ting ka jong blai dan ba pun nga ngani tu fi na i wai na ka banga tip dai ka kme jonga ya ka ba kala duai de ka bun snam na ka banta jangi bangin kha shi ka ma ka jong blai dai na ka ta da nam dan jing sna sara kan mau dan mano
no mano bapun but nga kwang anong ipi kin mau ka tien ka jong blay ka de sumbai but you sumbai de ban pun but nga kwang anong ipi pimtip daki bon snam ki briu ki duai shibon ki briu ki nong elam ki duai ki briu ha kendang ki ba pimyo i ki duai but ki duai ba on pen ka but kan mau yaw no sumbai don kam na pun kan ga jing pun ka kran ga jing duai what was pol new kran ga rukom jong kan taiwan ko ki khon hap ukran ki banga egal tiawa ya ki bangala su khon kamon ya ki bangala duai ngala pun ye fi ha ga jing duai bon snam hado banda penlong yo Jesus Christ ga jing em ga jafi kata ka de ga ba ban kayo briu dan kami sumbai bat ka ba dan kami na pun yo shaka daga jing duai bat ba Allah ban pun yo ha ga rukom ka babiang na kran kandiat igene ga no jing men to ye fi ba pin sno to igene kran fi ki kimi ki kpal fi dan ki khon ke pampat kala ka bamot pila pun ki la khai ki ga do ki long do balai pim pun ki biang ha ga jing duai na mala na pi pun ga jing duai mala ga sni pi ya pi ot pi so pi pun yo sumbai dong ka tien ga jong blai ha ga do no jong fi fin lap ka to ka ba pi pun blai un pen khai ka ye ki khon jong fi ga jing kala ka bamot ha ga wi ga sni ka ta ga de ga nong rim nga khwa ga na fi wat ki badang khna pila ban pun ye ga jing duai nam ta ki kimi ki pa ne nam ta ki parlok ne nam ta ka ri na kam ta ka jaj ben riu na ka ta ka daw mal ga sni nga kran ba ka dai ngi ban duai ka dai ngi ban duai ka dai ngi ban duai na mal ga jing duai ka dai ka bangi pun ka bangi so khon ban da ha bangi kha fin yo i u jisuang ngin kemen dala khabriu shi ga pertai ba dai na ta ka daw nga yang na ne ban pen ilin kat if ikhnang ba pen sno tho kum no pi sno tho ba la kha ye bi la ne ba fi dai ki khon ga jom blai ka banin kong ban kha dan ka mi sumbai ba em ka ba dan ka man pun ka ba lai na pi puli na ga Bible ban kha yo briu ban kha ngani tu ipi haba ki briu ki kha dan kam ga bor dan ki kimi ki bamla ban kha ngani tu ipi ki doktor ki haba nyerap de ki dawai ki hab i ga ban le menta bon ki klung ki bala support namar ba ki kimi ki pa ki kimi ki mla setia i ga ban khai ki kim don bor ba dai nak tak daw ban khai ki brio shaga jingla ka mot dan kam ga bor tijak ga bor yu kat kum ga Bible dan kam ga bor ka jang men sim ko nak tak daw pi dan kam ba ya ka ba fintip ba ki dan kam ki brio ki ba dan kam an kranik tin ga jang play daga jing duai ki brio ki ba dan ga bor ya ka ban kranik tin ga jang play daga tin ga jang play ga ba im ga ba dan bor ndai ga to ba shukran malu malangan ang biang sisin ndai to ba biyo sngaw malaga por ha ga ba pilai thia a jing sen ndai to ba bisilet ban yo tia ndege to ba bisnap ka sisno tanat gum ka khana puris kam ngam ko pin mot ba katakan pen khai bi jing kala ba mot ban khang ani to ipi pidon kam ka tin ga jong play ka ba don board ka board jo man se ma khoi ban pon pidon kam an duai ka board jo man se ma khoi ban kha ha ka board ka jong play don kam ya ka board ka jong man se ma khoi ban ngani to ipi snap bangan pen in pin ga Bible fin de pulina ga ni ga shiti ga jong utitas o absolut Paul de brio begrauw o van het shibon na ga Bible ya ga ba manga ba pingi de ban snap ban puli pet u ang kumne ya ga ni tin ga jong try u ang ga shidi shi titas ka lang ga balai la pin puli na ga khat ga basaw ter wang henrei ha ba la pau ga jingle sbunu play u nang pen em jingi bat ga jing e jong u so ben rio u la pen em yangi am na ga jingle ka hok ka bangi hingilale dan ka ni bat nga kwa pin shai ba ga ni dan gi brio ga bakirmen tang na mar ba la le hop dan prengi ba perkhat ba ga jingle ken yo le chipnan ken mau kam dan kam dai gata ken mau ga jingle jangi barakhat ong ga bible ki hop jingi ki long ka surdap jan khmat jang blai na ka daw u blai u ayo Jesus ga ni perthai ba nga ba pingin yo ay tin ga jang blai ba bangin yo ay man sem khoi ka bala ban pen khai ngi ndai chu ga jingle dangan puli biang ni ga siti wang ndrai ya bala pau ga jingle sbunu blai u nang pen em jigi ba ga jing e jang u shau ben rio u la pen em ngi am la ga jingle ga hop ga bangi ngilale hendrai kat bakum ka jing isnai jo da ka jing sat ka jing kharsen snap ka ongno da ka jing sat ka jing kharsen bat ka jing pentamai umen sim khoi ya ubala theno kar hayangi da Jesus Christ nang penem jingi ba bala pen saningi da ka jing ai e jo on yo pelongi ki nong yo pateng kat bakum ka ta ka jing kerman ka jing imbam jikot na ka ta daw ngan pen ipi ba ka balai ban khai fi shaka hima ka jo blai dan kam yo sambai ba em dan kam nan ba pon ni fi ka jing duai bat ka balai pi dan kam ka bor ka jong ka jing isnai jong ka jing pen ki bat ka jing ka jong men se me ko na ka ta daw na pi puli ka Bible fin lap ba kat kum ka ni kin ka jong blai ba Jesus kran khndiat
ya kisenran nganget kisenran na kutukupor kim snow tho setia ya ke ege bo jisu kran ndai aingo u play u hika yingi menta ong ne wang ukran khandiat ege jingtre jo men se ma khoi ege lanang ba khat nrio jong ya anes pipuli nang ni wang ha khat ben nyau kamen to yanga banga le no namala nga ngam le tau nong pentingan ka ba mot men se ma khoi unum wana pi ndai la nga le no kan pha yu pi u unda wan ma u ong ne unda wan ma u un pen kan do ege pertai sapang ka pop fi ka kam ko jong men se ma khoi dai ba un pen kan do ege brio ndai ban pen ram ege brio ndai stau jisu khamon men pen ram uwan man pen kan do ka ktien pen ram ka wan no soitan ndai ka jing pen kan do ka wan no men se ma khoi u pen kan do adien ba pila pon u pen kan do adien ba pio snow ka tien ka jong play ka dan ka jing ta ka jong men se ma khoi bat nda ha ba pio snow ka tien ka jong play ka ktai ka do not ba pin lap barabor ha ba khayo khulung sagni ka pertai wat la dangam pat jurung apa leberu wat la dangam pat jutem ndeng cek tip patang ngene bagi khulung ba khaya ki hapo hakani ka pertai marsen mi naga kepo jang ke keme kabaning kong hi ka bakitip ba ukhulong ulakha kadai bo tu khulong ndai bo khim ndai bo le ka wepat hare tu khulong uyam ba ke jingyam ka pelang yaki nas ke bapet hang to bai tu khulong idai ibakot bakhia na kwa ngani tu ipi ka jing kha sha ka jingla ka ba modru kadai kane ba ki brio na ki yo snow tin de jong blai ya ka bala du ai de ka bor man se bakot bat nda ba man se bakot ukta yaki ka wan ka jingla ka ba mod bat nda la kha yaki na sha lap yaki way bagi brio kita kelak apa mod kada dang jing snow si ega pop ke jangki kita babi ke ega bakile bat kita tip bau try it iki bat map iki bat kita shame ke jing it ke jong play bat nagi shame ke jing it ke jong play kadak ka beningkong bala khai ki kedai pin lap ki brio berabor ki juyam Ubriu ba e download ka no ka no ubriu bam ju ki jing mot iki no jing cha ubriu bam bayau ka download uba e kat no ka no ndai nda ha ba ka dai ka por bo mun sim jong play on pen kendo bat ban pen khai us ka jing ka la ka bo mot la dau tu ubriu uda jaw umat yela ka jong ka jing em uda phai show play na ka jing le ba kla baro bat uda sham me ka ta ka jing jaw mat ka jing pai download fin lap ka to ka de ka dak bala kha shi sha yu she ka jing ka la ka bo mot nga krane fi be yo snow gani la da pimpat jing experience gani ngakwa ba nadu mata gisngi kat banganang kran banganang ni ngam tip la fidan ne em ke jing em ke ba pimpat ji shamil try ai ke ni ke tien ke bang kran ke ke ba em pim tip la da pingat pin yo i ke kamba ka jong play ngan pen isi shu if you hot ngam dan lut ban kran ni shibon ke be dai ke ni ke jing khai ni ngan pen i fi ke ni ke por fitim ne la da fi kwa la da fi snow tho i ke ni ke light lagi nong rem ka baning kong dan kam sambai ba em ba dan kam na pun ba ka balai dan kam na khar ka bor ka jong mun se me khoi fin lap bo jisu kren chai gene wong gene gikten wong nan pule fin ka gospel ka jong yanes ka nang ka baning kong upule pipule ne ka khat ka khat ar wong kat ki bala pudiang o ki to la ai ka bor no ki khonu blai ka ta ki banget ka teng ka jong bon sen ni sakot ang ta tang na mabangila nget ngila yo jipinem jisu kram ko ta wong ki bala kha om na ka snam limni na ka man ka do limni na ka ban brio handa ki bala kha no blai kha kum no blai kha da ni ka bang hikaye fi tano ko no ka no blai tien ka jong blai ka ne ka no blai ban pun de ka bor ka jong blai ban kha de ka bor ka jong mun sim ko jong blai ba dai na ka ta daw ka kwa kan pin fi ba pin duk tip ha ni ka si balai ni hikaye ka ne khna ma kan poi shi ko be ka nong rep snap kan pin fi kum no fin tip ba men ta fila dai ki khon ka jong blai ngan pin fi ne ka bible khna ba kan mbo fi ka jaka ka badum la pin pun ne ka ni ka bible fin lap ba wa so pol de brio u bala hikai bnia ingi bangin so tho bangi de ki khon ka jong blai fi nda habangi priang ya ka jing penem ka jong try ndangi nget ya ubo yap ba bo mi pat ba bangi de shame ngi ka jing la ka bo mot ka ba shisha ngi de pai no na ka pop but ni mat ka jing la ka bo mot ka ba shisha ni ya no ba du try ka ba ka on ka shiti ki karen ka ba ar ka nang ka san ka ba khat nyau ka dong u no ba dan Jesus Christ long jing taw bu tamai ha khmi ke ke ba rem ki do no ha khmi ke ke ba tamai ki jalo ka ba mot na do ka to sngi kala dan ka nature ka jing long tamai ha pa ka sim ka jong de ka tanga ka jingma hada ka mensim ka to kanang pelong yu ba unang san unang he unang snotnat yu blai unang ya ka jing em ka betamai ba ka ta ka de ka ba pen snotho ba tu brio ula de shi shau kun jong blai tangan pen in na ka bible wa absu pol wang ka chiti shi nang rom kala nang ka ba fra ngan puli na ka khat ka ba khat san sgap ngan puli na ka khat ka ba khat san ka namar phim sim la priang ya ka mensim ka jinglang brau ya ka ban shepti hada pila priang ya mensim ka jing ting khon da u
bangi yam kerpat abakopa utau mensim kan uya flashai rengkat baga mensim jangi bangi longi khon ublai kum tala ngi longi khon ngi longi nong yo pateng ru kinong yo pateng ublai kan kat bat kinong yo pateng lembanu Jesus Christ la da shisha pe la sha shitom lembanu an yo pendan buram lem yang iru batu kai ga bangamut banwan na ne kene nong rem ga khra pala kumno tarai pintip ilade bapilade ki khun ga joblai na khwa nong fi ban net ba ublai ulama fi ga de ga bedan kam na mangiyo igi chimpenem de de ga jinge hang tai ga shiti shiga basas kang da ga jing ai la penem ngi kataru ga de de ga jinge om de ga jingle ba unono unum yo ban sno sorang handai hang ne haba fi puliang ne uda kren shai ne wa na man ngim sim priang ga men sim ga jinglang brau ya ga ban chaptien ngala kren fi bala da fi sno tho ya ga ne ba fi de ki khun ga joblai kan wang fi na ga jing chaptien pinum long brau ga jing chaptien pinum long brau ga jing artien pinum long brau ga jing long panic pinum long brau ga jing pang pinum long brau hono usaong ne namar kata ka daw pimsim na priang ya ga men sim ga jing long brau ya ga bandang chaptien na kwa ga na fi hadien ba fi la long ki khun ga joblai fi na ga jing chaptien wang no wang da Andai pila pediang yo mensim jong jing ting khon kani ka kien jing ting khon ko man ublai la adap yangi chege hima ka jong blai namar bangi yo ka kien ka jong blai namar bangi mat ka jing kala ka bomot bangi net yo jisubu yap ba wipan da pipule na ne filap ka kien ka bo ang ni kien wang ko me wang da ubangi yam kerpat abakopa fite bune ka kien ka ong abakopa kamot ayu kani ka kien aba kamot ba fi khat yo blai ka kien english fi khat daddy kamot ukpatra jong fi but da fi khat yo blai ukpatra finum la ban khat kpa ya ba phim dei kpa kumang la dep ong finu do basdang ngadan tang sangut ki khon la dadan de ki wepat ki khat kpa nga ngani tu pi ki khon jonga kin kluma dei na matang ki khon try ki bala ban khat kpa but pinum la ban ong yo blai ku kpa dan chibon ba gibri menta ki ba khat yo blai kpa na khwa ngani tu pi khat kpa la da khlem de khaye fi la pi khat kpa la da pi khlem de tip ba pi dei ki khon ngani tu pi kalong ngan ong ba pi kalong ka tu ko por ka bu jisu ang ngam I thu pi Lek na nga fiki nong tregi bababan ketobu ang gospel jo Matthias kalong ngamenyo nang kata daw nga khwa nga fiki ni kapor snap ha hangni ang daw bang yam kerpat abakopa kani khtien ga baar ga bang khwa ngan penifi kong kami uta umensim uya prashai rengkat ba mensim jingi bang ilong gi khono blai nga khwa kani kapor ba pinso tho igani ba ga mensim ga jo fiki ga deban ka sakhi ga ba em Fide fina tikna ba umensi mkho joblay uda wanra ya kata ke saki hangne ke kren jabang ke ktien witness kamut ke dan ke saki kabada pentikna ke dan ke assurance apa ke mensim jobi ba pim artin daw mensim mkho bat ke mensim jobi kada dan ke witness ba fide ki khon ke joblay bala da fide ki khon joblay on ga bible fide ki nong yo pateng na kata daw nga kwa ngan pen fi kindia fide wa absol paul so ang ki ktien ha ke chiti ki galti akal nong ba laila da pin pule wang hakan khat ke baar pusan wang mentaba lawan kita ke jingat ngim long show apa kanong hikai namar ngi baro ngi long ki khonu blai de ke jingat how Christ Jesus usang gini gikten kat ki bana fi ki bala pen baptis how Christ Jesus pila kop kan you Christ mla dan jul mnem krik mdan umral ne balai dot mla dan senrang makin thai namar fi baro bilang way how Christ Jesus kum tala bilang Christ kum ta bilang sembah Abraham kinong yo pateng ken kat bekum ke jingkula ngasngo yo blai mangala banwan ra ikene bat ngakwa pin scoring a kandiat ngan pen ifi sa kandiat fi take na kata daw fi yo I ni bible fi puli ni bible ndaw Jesus wan marsen mi Jesus ni pertai ngan itu fi u hikai ki yaki sunran jo nda haba ki kli u ki on kutrai hikai ni bangin duai fi te u Jesus u hikai ge jing duai wang no la fi puli ni gospel ge jo u Matthias kul na go henry haba u hikai ki banduai u pha ki ni ktien wang ha ge khat ge khandai wang na mar kata to phin duai kumne on pa jongi ubahabne kani ki sunran kade ke ba etam namar ki jiu kim junot man khat yo blay ukpa ki khat yo kim junot man krani ke keteng ke jong blay namar ki bat ye ke hukum ke jong Moses ke ba ong wat num ong thalai ke keteng ke jong blay utrai jome na kata daw kim not ong nda walu jisu u hikai ke sunran degane ke ba pen wet ye ke ba bon ke jiu ke to por bagi sunran ki khat yo blay
ukpa but ngani tu ifi jisu abu hikai gini wang lara pimut ban duai wale duai kum ki nongwei wale duai kum ki briu ke beshabar lara fi duai khmat jau nu blai lara blai de ban priang ke jing duai jau fi wat let wan su kum ki briu ke bakhlem pat dei ki khon jau blai lara pi dei ban khat kpa yo blai pi hap ban dei ki khon ke jau blai ban long ki khon ke jau blai pi dan kamana mat igani ke jingkha arsin kabangala krenifi nagani ke jing hikai men ta sngi nagata daw ngam don por ban pri fi shibon de nagata daw fi na puli na bible jiso bu krani ngani ktel so angal nang ko nyaw jo matias wang panten sa ai wat si shamtet sa play kani gam de yabaro na mar wang de khat ko bakanda u e bring mo na pila daw ko nu pani kupu u ai do mau la ne pani ga dok habu ai do sen wang la ngi ki kpa ki kme ke babaman ngi nang man ai jing ai ba ki kon jingi kat no tamu kpa ba bne ka ba ukhlem on kat no tamu blai ne wang kat no tamu kpa ba bne kamot ladang ila nget yo blai bude kpa jingi bat ngila dei shagi khon wang kat no tamu kpa jong piu ba ki bne un ai ki ba ha ki ba pa no kane ka jing sngo to lada pila dei ki khon jong blai kan ya rap ipi man dagsni ba pinum shap ting ngi ne jing pang ba pinum shap ting ngi ne jing e ka ba ja ka prthai pinum ting to murat klau pinum ting ta ka plan jing bitar pinum ting ta jing jar ba pinum ya klumar ben ikran kita na mala pila dei ki khon ki jong blai u try un wan shaw fi ban wengi fi na ni jing jar ka ba kat ne ni ka prthai ha ka por ka ba biang bat pindan ba try shigi ba bam jukut ki ba bam jukut I blai un ka khu fi la ba ni jing kran ngan duai fi ni ka por ku try a play be jonga ai ngu ime nga ngai bagani jing persang jonga ban hikai ki begin tip begini ki khon gi jame ai kan rap ki ba ko magani ki port ku try pelong ki baro be yo sngo begin de sngo thok gen try ba ki dan ban yo sngo ki kteng gi jame ka ba im ba dan bor ba dan ba nang ku try ba na kha ku pa na bor ga jong ban sim ko kta igini ki brio ku try pelong ki begin de sham ye ga ga jing la ga ba mut ga shisha begin de sngo thok ile de ba ga min sim jong ki ba min sim ko ki de flash iron kat bagi longi khon gi jong play ku trying a dua yagni go por play hikai le magani go jinkran ai gan kta wala na ngamyo chibon go por go try re playing a dua go pa go jing dua go belen kat ma many snabenum ino ki go pa kum to tamagin chulong kristan malumala re begin a pdiang me begin a paish me daga dot note baro begin a nget ye begin try ma melong khon jong play bala yap bala mi pal but trying a nget a play men pelong ki khon gi jame ma men sumare ki na go sneo baro na mari ki khon gen try me ga jinki kle na mamelong kpau ba khamba ha ban ki kpa jingi ki ba ga khindau tranga islet chime ga buram ha ga krtenga jong chisungi duai amen but amen to ha ga ni ga por nga la shu kren linkot le sengala kham krenika la kumba live ho san minute e na mar nga so thuk ba ga ga dan kam fi ngala ban bitang bang ga ni la shai chi sngi le se re ka e ga ba kwa nga fi ga ni ga por ga dei yele ban puli ga ni ga ba ai fi but sedang man duai ba pin sham chi sha yo try ga jing em ga jofi ba pin ya ga jing la ga ba mot ga shisha blain ko khui fi ko ma jo ang pila fin share ga ni shi gi wei pan ba pila i ga ban ai ki ti number phone ru kum jo khnang ba na ga jing min toy pon ga dan kam kan long ga bentai fi ru ba fin ya dan bentai lang ha ga jing shikri ga pin ya ga gospel ga jong Jesus Christ ku blai shi bon e blai un ko khui fi amen